Tisa kesini ro kala sep te entah miet te kedim tak kipor bersiyat kelan mat. Oh, kadi ka por ka ba wat la bun nangi ong ya ka janmet pat kam dei ru ko bakla hendrai ka ketien khasi kidan ki kentien ki ba batai ya kasngi ko bakalong ngalap ya kani ba abang ilik jingeseng ka ba shibuje don ki nong keren ki ong shibuje janmet hendrai shibuje kadai mensngi hadin ke mensngi kumba lai beje ai kawan kan no pai sngi endala kami at kapur bat kasngi kala no artat kawan sa kapremiet kelong ha ke ketien pada ki ong das bat endala bihat kan ka premiet bat kala kemdum ni ong ya ka janmet kan long mulumala pedengkin riu siteng ha kapur diur ndala dep ka janmit ndakla dum sundan katukla dei kamit ter ya haduk ngendepoi ha ka senya dani sitek senya midnight ndala krek ban shai ka poi kapur ka ba kiong kenjat shai ka seribat ka english expression ka baong break of dawn kendiat kala stang ban pau ka jing shai nang tu kiong ba sau keting up kebemut ba ya ka jingshai la ban ui malu mala hagi tap nyang jong keting up bat ka phalang ya ka jingshai ti daldep ka ni ka ba ka dang sau keting up nang tu ka sawan ka step kawan chua ka step prengap kamut early morning bat hadin jong ka step prengap ka sawan ka step bat nang tu teter kawan biang syaka shiteng sngi bat kata kade ka cycle dan kencing tulun joko por kat kom kencing kasih Kalau syab setena kami semua kita kalau Aisyah kata kajing saya kan bukan sutuk kan hak ketien kasih syah ki bon kita ki ketien mo ba describe ya ka jingja joko por hak ke sini don chmur ki ba ngidang de banyo jikai bat ngaruk ngan sutenat ba ki kun samla jong ka diga juk kin tip ye kini ki ai ketang ba maki ki dei maki ki ban ra ye kini ka jing shai syaki pateng ki ban nangwan